Hadirin baka sarkar jila kelarai bansiu bailuk san ke basan lak ki bahayeng je ki sanut ki khasi ki basya siat yap hak arpu artrik hakik tang suloi ki pulit Assam. UMLA ka North Shillong ba adil bat nong room lay thu ba ka jingelang ki seng san perthai barok ka we na ka jing dawa ka ba ubu ka long ba ka sarkar kam dei tang ka banhun hak ka jing siul bailuk san ka basan lak hindre banyarap ikitu ki long yeng bakin om yap thangan da ka ba ai ki ka kam sarkar khanang ba ki bahayeng ki baladu e unong kamai kanom mat e ka jing kordet na mar ka jing do ula ong ru ba kum uwe na ki MLA madon ha ka sarkar ula ong ba ka sarkar kam de ban sedang penslam shu ye ka jing bu iki tempulen ha ka jaka khaput khnang ban ai jing shngan biang hadin bakla ja ka jing sha siat yam shu lai thu ba ka sarkar ka de ban penstat e ka jing toket halo ki tu ki pulen ki badon kti ban siat bat ban kem ru iki ban ai ka jing pensaja ye ki la yasmo bala tibru ba government kan ai ba sanlak tingka panompat biang enough is not enough ba ko masong tinggal penpau pat kum kumka kam sarkar tesi madi bala ban bu iki kumki forest guard adra kan khamba shu namta banyada ya khlau ta banyada ru ga jaga putra lo siap I think ba ini ban pentingna ba ya kan ka border police outpost ka di mandan ko bukro ta ka kumu jindawa ka jing anglot jogi nok shok sino kamu bukro hamta mo jingja incident tiket place satu wasing di ko bukro di bakani ru ada bong ba ka di bandong tikna ba koi ka di ban ai ta proper border police outpost with a full manpower mo di arms and ammunition but koi ru di ban ai ka di ban ensure na ko bata baka di bandon ka zero tolerance kamut na ko bata ban ensure na ta protection mana jada yaki jengim bokodo di nongsong song ki brana ki jaka bar ka baar banya daru yo pur sam ka khando ko siap di kabalai lay kren ru batang ka balada ka feel ya kan ngam hapan sim da ko ipat karai kumba ngani wei bata joka government bodi paran pasal joka government ba kani ke jingdu jenggi sangut kala dei sha ke jingdu ka ba khrau ka ba kani ka penpau biar ta ke jing long listing ke jing ka complete kani present government but what ka past government di halo kani dong rim bang na yabu ke jing dawa ba kidai ban pentikna ya ka ban pedep ta ke jing dawa ka bang na penpau kenang ba ngini I ba ta jing song suk song sangai kan wan bat ni la ban nang perscam pat ke ga hok long trai ke jong kumki pai ba ke jong ha tu cakap pada ke ri pro ko ko balai ni kalian jong la penpau ba it's high time mo na long kam ban penpau ita ga ban bandon ka policy kani ka strong ayumo no ke ka border protection policy but kani kaban involve lang UI department na kabartaban penting na ya jing song sangai kita ka sense of security and safety kabang idong kam immediately hak tega jaka kaba kabli tang jaka ni UI pat pantaru kabarang don apa jing hato PE ayu baka jing mut jing khang jing kwa sa ka gona sigai hato ai pi ka pi hun em yata pi kawai kani ke jing constitute yani ka inquiry dai kumba kalong to kata na pengaling asam kale na jong penta kan le na jong penta tena kalian jong iga state mai khalia ka de bane na jong penta ban penting na bat kawing la penpau khnang bane na penpau ba de ban make sure ba de ban demand ba kitu ki corporate ki ban bata ki ban involve hakani ka jingja to basni ki de ban IT yaki siapa ka state khnang ban yo ban bantik ngamut ba ka kod kan tik on course of action ka habari ke jingwan ka jingmu jo sarkar bonora da CBI inquiry hato pi ka jing I jogi pi kawai kalong kata ka inquiry kanom dei taman su long tanga namesake mo kaman suan ra ta kalabiang namang na di por balik kanu jing village ko por tinrei ka kita ki inquiry kilong bodong kam mo bandu blam iki ka daw ki jing ja baro hoi nitep makani ki jing ja ka dei ka ba ja ka bala suan ra jing sosi man siam ko jing dei tanga ni kani kam dei ka sim ka baningkong rei ni kentu bang ikan man government kanong serious apa ni bantau ba kam tam itu jindawa ka bang ibu kanang ba kanwar ra itu song sangan ba jing krat ni ki mensiam kanong le nai hato ke jindawa jum pi ki ba khmat wi ong ba bu no ki lo pu satu playo nem ya ka government kolong hoi bakan bu ne ka ong kan zamin ne kan ukom nomor kumba ki na ka por ke jindawa wala dawa ka ying darbar thawan du umdan ba penskap mon no lektat hadu ngla du no ka mensiam hato pi ka ra jong sarkar man kumba ya keren mana ti mo cuma sau convenient ni meeting ti
ngai bol ai ka assurance ba ka deban don kani ka police kani ka border police outpost ka ba klan nomor ngong tang ni koi ba kadai tanah kanau bangi delay ba sa poi du port ka bangi do ki masih ba kordo but this time kami ban feel ba de penting kana ya ban pendep ini ka jing temu ka angnot ka ba kani ka than ba state di pro koi ba ngiru ya da wai kata bangi scam government this time bonong kadi bonong serious le kong ta kadi ban sim responsible nilai hap pan sim lupa responsible na ho ni boleh ho ngapa tai fimo kani kadi ka bala sating na duki snam balik sanpo tri snam tenda ngiri ban sim collectively responsible buat mangar budan po government deror tanong rim bangan sa sim ni tarai bala da kamong serious at this point of junction mo nasmo ba ngarman sim berkoi pakarai awan remove kadi ber support na government kung bakalok ti kila panpaw gitu ya kay ko bangi dawa ni ngamo na kaliang support party bro ngi to pendi ko sur mane pangit kami government kanum la bahkan perslam nomor ka don lupa ka jengmut menahani ka arpo absentrik makin set up ka police outpost ka border police outpost apo baratu ini ada panpaw jing persya bakam de benar po baratu ke benar po mukro